Bah Lamphrang Kharbani, President ka Hynñiewtrep Achik National Movement, u la ong ba ha shityllup ka pyrthei la ju burom ïa ki nonghikai, hynrei ha ka jylla Meghalaya ka long da khongpong ha kaba ki nonghikai ki la hap ban thiah ha surok na ka daw ka jingbym burom bad ka jingbym sngap ka sorkar ïa ki mat jingdawa jong ki. Ïa kane u Bah Lamphrang u la ong haba ai jingkren ha ka jingïalang pynthian smai ïa ki dkhot bad nongkitkam jong ka HANM Nongthymmai Circle ha ka janmiet jong ka sngi Saitjaiñ. U la ong ruh ba watla ka jylla ka la dap pura 50 snem, hynrei wat kawei ruh ka issue kam pat urlong da kaba kdew kum ka ILP, ka jingpynbeit pud, ka ïoh kam ïoh jam jong ki samla bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi u President u la shim ïa la ka jong ka bynta ban pynthian smai ïa ki dkhot ka HANM Nongthymmai Circle lyngba ka riti pynïaid kam jong ka seng. La ïadon ryngkat ruh ha kane ka sngi ki nongïalam ka HANM East Khasi Hills ha kaba ki la ai ki kyntien kyntu kynpham ban trei hok na ka bynta ka bha ka miat jong ki shnong ki thaw, ka imlang ka sahlang bad na ka bynta ki daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki nongkitkam ka HANM Nongthymmai Circle ki kynthup ïa u samla John Marboh, uba bat kum u President, Vice President Kitbok Kupar G Sohtun, General Secretary Dominic Marboh, Assistant General Secretary Larilang Kharnaior, Publicity Secretary Charleston Kharbangar, Organizing Secretary Bani JJ Kharpangrup, Education Secretary Johnny Boy Kharumnuid bad 20 ngut ki dkhot jong ka Executive Committee. HANM Nongthymmai Circle. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem ka jingsngewkitram ïa la ka jong ka jaitbynriew, kum ki samla phi la len lade na bynta ban ïa tynrong lem ïa ka thiah ka shon jong ka dong ka thaiñ Nongthymmai pyllun baroh kawei. Ngi don ki samla na ki thaiñ Umpling, ngi don ki samla na ki thaiñ Mawlynting bad na kiwei kiwei ki jaka jong kane ka Nongthymmai pyllun, kaban phin sa shim ïa ka lyngkor ba khia tam na ka bynta ban ïa kit ban ïa wad, na ka bynta ban ïa tynrong lem ïa ka eh ka shon jong u pud u suk, khamtam ha kane ka area jong phi. Bad khamtam eh ba phin sa long kita ki rishot kiba skhem kiban ïa ksai, ban ïa khun ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kum ki samla ka ri bad kum ki shipai ka jaitbynriew, ngi la dap 50 tylli ki snem kum ka jylla Meghalaya. Hynrei haduh kine ki sngi ngim pat jop wat tang ïa wei ruh ka issue. Ki bun ki issue jong ka jaitbynriew. La ngi phai sha ka ILP, la ngi phai sha u pud u som, la ngi phai ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki samla ki nongsan. Bad ngi phai ruh ka jingeh ha kine ki sngi khamtam jong ki nonghikai skul bapher bapher. Ha ka shityllup jong ka ri ka pyrthei ngi ju burom ïa ki nonghikai skul bad ki nongïalam niam bapher bapher. Hynrei ha kane ka ri ka jylla jong ngi ka la khongpong. Ka la pynlong ïa ki nonghikai skul ba hap ban thiah ha footpath, ka la pynlong ïa ki nonghikai skul ba hap thiah ha surok. Te ka long kaei kaei kaba kum ka jaitbynriew bad kum ki samla ka ri ngim sngewlah ban pdiang ïa kine kiei kiei kiba lyngshop ha kane ka ri. Te ha kane ka janmiet kaba mynta kaba dei ka jingïalang pynthian smai ïa ki nongkitkam jong ka HANM Nongthymmai Circle. Ngim kwah ban kren ïa shibun ki mat ki jura, ngim kwah ban batai shai ïa ka saiñ pyrkhat ne ka ideology jong ka seng. Namar ka seng kumba ka jaitbynriew ka tip, ka seng HANM ka dei ka seng kaba la ki phew phew snem ka la synñiang bad ka la shakri bad ka la leh ruh ïa ki kam radbah na ka bynta ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te hynrei katkum ka constitution lane ka riti treikam jong ka seng, ka article kaba 30, shuwa ban ïoh ïa ka jingkren ai mynsiem na u General Secretary jong ka HMA East Khasi Hills, Bah John Suma, iba dei iwei na ki nongïalam jong ka HNM. Mynta ngin hap ban shim shuwa ïa ka mat kaba kongsan. Kata ka mat kaba kongsan ka long hap ban pynthiah smai, lane ban pynsmai ïa ki nongkitkam ba pura jong ka HNM Nongthymmai Pyrlut. Ngi khun dap shynrang ka ri. Ngi khun dap shynrang ka ri. Ngin trei shitom trei shitrhem. Ngin trei shitom trei shitrhem. Da ka mynsiem kaba khia. Da ka mynsiem kaba khia. Bad da ka jingtip briew tip Blei. Bad da ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok ïa ka jaitbynriew. Ngi kular skhem ban shakri hok ïa ka jaitbynriew. Khamtam ïa ka Nongthymmai Pyrlut baroh kawei. Khamtam ïa ka Nongthymmai Pyrlut baroh kawei. Khlem da kren rin. Khlem da kren rin. Lyngba ka seng HNM. Lyngba ka seng HNM. Bad ngi da smai ruh mynta ka sngi. Bad ngi da smai ruh mynta ka sngi. Da ka jingtyrha. Da ka jingtyrha. Bad ki mat kiba ktah. Bad ki mat kiba ktah. Ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Ban pynneh pynsah. Ban pynneh pynsah. Ïa ka jong ka hok long trai. Ïa ka jong ka hok long trai. Ïa ka riti dustur. Ïa ka riti dustur. Ka ktien ka thylliej. Ka ktien ka thylliej. Bad khamtam eh. Khamtam eh. Ïa ka identity. Ïa ka identity. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Khublei shibun. Lyngba ka seng HNM ngin trei shitom, ngin trei shitrhem. Ngin trei da ka mynsiem kaba sngewrit, ka mynsiem kaba ïeit para nongkitkam. Khamtam eh ban kyntiew ïa ka dong ka thaiñ ka jong phi ha kane ka shnong Nongthymmai Pyrlut, kumjuh ruh ha kane ka dong Umpling. Da kaba kyntiew ban kren kumwei na ki nongïalam jong ka East Khasi Hills, General Secretary, Bah Shukbong Kyrwiang, U Blei un kyrkhu ïa phi, phi long ba jia khlaiñ, ba phi nang trei shitom shuh. Khamtam eh ban kyntiew ïa ka dong ka thaiñ hangne, khamtam eh ka HNM ka trei nangta ka bha ka miat, khamtam eh nangta u Bah Dawsan. Kaba ka jylla ka mad ka jingtyrha kaba bun ïa ka jylla, hynrei ngin trei shitom, trei mynsiem, trei shitom lyngba ka seng HNM. Khublei shibun. Nga ai khublei ruh ïa baroh ki dkhot ba mynta ka jingmut phi sa la long ki pura ki sipai jong ki jaitbynriew. Ngi rung hapoh seng balang ban trei ban da ïa ki ri bad ki jaitbynriew, bad khamtam eh ban ïada ïa ki khyndew ki shyiap ki jong ngi ba ïeit. Ngi trei hapoh ka seng balang, ngim dei ban trei ba rung ban kamai ki spah ne ki ban long riewspah. Hynrei ngi rung hapoh seng balang ban ïada ïa ki jaitbynriew, ngi dei ban trei da ka met bad mynsiem. Tang kine ka ktien nga kwah ai ïa phi, kumba ong President ba dei ngi kren lyngkot lyngkot. Kumba nangne shakhmat ki Nongthymmai Circle, kumba la kren ka President rangbah, naduh mynta ka sngi ma phi la dei ka atiar jong ki jaitbynriew, ma phi la dei ka sipai jong ki jaitbynriew. Ha duk ne ha suk, ka dei ki kam jong ngi ban ïada ki khyndew ki shyiap ki jaitbynriew. Te nga khmih lynti nangne shakhmat phin ïeng ha nongrim jong ka HNM. Kane ka seng balang dei lyngba jingsupport jong i Bah Lam. I Bah Lam i wan shane, i myntoi shane, nga bom kawei ka circle shane. Te nga pat, nga pyrkhat ar lai bnai, ar lai bnai nga pyrkhat kumta. Hadien pat ka jingmut jong nga ba nga wan ha kane ruh ba ngin ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, ba ngin ïarap ïa ki briew kiba duk kawei kata ka thong jong nga ka dei ba ngin ïarap ïa ki briew kiba duk. Te lyngba kane ka seng nga tharai nga lah ïa ban ïarap ïa ki briew, bad ïa kane ka seng ruh ba ngi lah ban da ïa ki jaitbynriew jong ngi, ki briew Khasi te bun ba la shah ñion shabar. Te ngin ym shah ruh ïa ki briew bar jylla ba kin wan ïa ngi shane. Te kum ka dak jong ka jingaiti ïa ki lama sha ki nongkitkam ka HNM Nongthymmai Circle, nga khot ïa u President Mynsiem bad sngewbha. Syllad na phang. Syllad na phang. kyrpang samla ka ri. Khublei shibun. Ka seng HNM ka dei kawei ka seng kaba ki ong ka peripheral group. Ka dei ka seng kaba la thaiñ lypa hapoh ka jylla Meghalaya. Lyngba ka jingwan jong phi ki samla ka ri, nangne ka dong ka thaiñ Nongthymmai, ka long ka jingai mynsiem ïa ngi nongïalam na bynta ban ïakhun ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Tang kine ki ktien, im slem ka jaitbynriew, im slem ka ri Khasi. Khublei shibun.